baru new debit ubo haji sya umpat day usim upan yap yiki briu yiki notion jong konfral kambun ban usim sol ki briu ki perta halantishnong ki lekemen ki risa ki ong bes palat new debit udebit upan yap dagi po hajar usol penyap tandik hajar udebit upenyap dagi lak usol penyap tandik hajar udebit upenyap dagi spa usol penyap tang dagi po habu sol yo snoy da kacing perta umla sya udom bat usya wa ajeka kacing bisni bat ushon yo debit na do ta por ko apa penyap yu haro yap ha kacing thang man sem namar kacing bisni Balik kibri bishni namar kim don jing jathaj haga jing im ngam don kali kiwei te ki don kali ni ngam don yakane gatai ni kimi khpa teng teng ki peche ki khon ji ki bakib don kam don jam ki peche khon jing kiwei ki badon kam don jam hajeka bakin support bakin kershane ki khon ki ben pamane ki ka khon ga bom ler ka kha to pap apa ka khon ga bom pe i khon jeng ki we bakum tam ta dala yo persa dala yo briu gum to ki khon ro ki khon jenga ki yo do bom don kam don jam briu bom don jing treu bom don ye bom de briu ba don pisa ni pe khon jeng ki we pat ni briu ba don bon ki pisa thì persyang man nu jor kumta phin yap haga jing thang kum sim sol lam da phi kala ga bomod nagane gor kom perkhat phin le cha jing tep lam ba ga jing babi bakrao ni bishni ye ga kam jing ge ngi bishni ga riam ga be jing ge ngi bishni ye ga kardam jing ge ngi what ajaka kumye une ujaj mansem ki we ki khampa bangi hallelujah praise the lord dang ya chikmat ki we ki khambit bangi hekeliang baro aingo yo blai namta jonki piro persyang le omni pe ye ki we pat ke ba khampo bani pi what persyang bat kita ke briu ke ba long halor jong pi le ne ke we ke buj ke de ne pe ye ki briu ke bom don tang ku modon ma piro ki briu ke bom don bom em ki briu ke ba jinjar palat ban pi ke ba bon se ni de ne phim tip ki to ki briu ba pitharai ki khambha ban pi phim tip pleng ki don la ke jong ga problem ki don la ke jong ga jing e ha ga jing im joki phim yo i namar la ki shu tap malu malai ni ke tai phong dur bulang ne tai ban don ba yo i ye ke jing e ye ke jing jot ke jing tua ha jing sem yo ki pin da im khampa la da pinang ban perkhat bom don ubriu tang namar bu shong ha ka ga yim pakidulan u shong jing so pin da im khampa la da pinang ban perkhat kumta ba boro ngi don problem pinda im khampa la da pinang ban ye thau ye la de bar to bri ba kham po jong pi pinda kham so pando jaj mde pat ban pe po yo to ke la da pile gum ta pat kalong double la jing sha mesim jong jing snu bodan pi la khod ngi om ban pe po yo no la khod ngi om ban sngo po kumno la khod ingi ban im ga jing im la ga jong ha la ga jong ga jing khod blai ingi la khod ingi she ga jing ja thai jong chris la da pidon ga jing ja thai phinom pe po ki we ba po pi phinom sngo po nda ba pi bishar ki bri ba bat ki bri ba lor jong pi da pidon ga jing ja thai ka man sim you compete ka yap na ga dono jampi pin imu bri ba khampa ba kham khya khara
uba khamar ke pim jur ke mano le se gane ga long kum khnyang bam pong ga dono jong pi bishni ikiwei namara pim yo ngano pi na do menta kala bamut na gane pas sedang ban le kemen ye ke jing em hagano ke jaka ga pilong hagano no jaka ba pidon nai putron sing ye ke kamba bha pile nai kimiren ti ki wei bakin putron sing ye ke ba pile ladam don bru mono biro e pi to sngo hon hagata lada pideu tau bru uba haba dan mano biro e pi biang la ka biang ngani tho pi pideu bru khlan bor ha haga perthai ngim don kam mi ga jingero na ki wei ngim don kam ting ni post dur ha WhatsApp ha Facebook Instagram ni community ye ki like ki babon ting ladam don like sibon kadon ke haga jing snow jingi ka bakhta ye ga jing snow ga bakhta ga don jingi kam de belong ta lada pi bo dar no ladam don balai wero ka de na ta chong pi ya pi kam de da ki wei pi khlem bo jingero ne ke wei phim de ban bo jingero na ga prathai pen ubriu ubadab yang lade baru blay pishem jingja thaj ho blay pidon ga confidence ho blay mde ha ka like jong ki briu je social media kade belum ta nai ong ini ki wei te ki bon like bhang ngapat ngam don ne ngadon ta si ngut tangkat san ngut ki wei pat ki don gi pho hajar ki subscribers jong ki wei ro ni de gi pho hajar jong ngapat ar hajar la ar snem menta la jan lot lai snem tang ar hajar ni tep cha egum ne hado menta ngadon dai ma pi gain ki ba subscribe ye channel jenga arsnem tam menta ngadang don tang arjari subscribers don le sin pren jopi perkat tip thara new noilap te de bo page ki te bon pa mu upat te don subscriber tip so kum no ma ngade tho pi wala dam don mano subscribe jenga kam ngam ong ken bangam ba pinom subscribe nga ngaji sha ngadap dum sim songo ep ki ba subscribe namar na pi subscribe ka khubor kan nang roy ta reladam don mano subscribe sanga la don ta si phongon ngam khi ngalong kum lom seyon u bom khi le no ro re ba yai ne junom kum yo kum le shibon ye pi ye ga jing snow jompi ye ke jing shot jing ijopi ye ke gospel chris pa pi kwa pa panroy ka na gata ra pi subscribe ngara aku beli sha pi nama ta kata are pe don kam masngo tho don ki bri comments ki ba nga kumne ki ba perkat tarai bang adon kuming ni ga mensim kum kidon gain na kata ra ki sala pan komen kum tu ngatip cisin bagi komen kum tu ngatip ke mensim yu kidon ki mut bangat long kumaki Ajisha ngam ju kam like wat iki video le jong ngam ju kam like wat iki video le jong jonga ngam ju kam share wat status WhatsApp jonga ngam ju kam share she say lando hang ni hang tai kadang la pan yo ngam ju kam share wat WhatsApp status jonga ngam ju yele
ngam ju strive lada kini don ka ne try ngarongan persang bai pik lada don si bon gi khana samla hane simata ki hap hane ga hagane ga ro kluk nang ta ngam onga ba bakla kain lada don ki briu ki ba sina YouTube video nang ta ki ba pli ki kwa ban ngam ong ba bakla le i ga ta ka ba bisngo de ban le i ga ta ka ba bisngo tho ka ba kham pha ka ba pi de ban le ya shikmat hare ngai thoi phi yang a hi marwe ngam ju don ka men sim ya compete pano bano ngam ju share ki video hai WhatsApp status nga sisin lanu hang ni hang tai sisin asen jisnem tharai hare nga don degi spa tali ki video lajan sa spa tali video don ngam ju le la don menu ba like inga la don menu ba dislike inga ngam ju lei ngam ju ki la no loro na kren kum ne gum bolong don giri bos ngo tanat igar kom kren ki bom sno tanat kom kren don giri bos ngo tanat igar kom kren ngam ju lei phim số thu cái jing ja thai cái bad don ha ga don no janga ngala ban shong hane cái shuki baro shisngi klem le ai dagi kenta ngala ban shong hane cái shuki ngasuyang hane tai ba nga shim ba nga shim gani cái tai ba nga le shaga bathroom ta ga yai de we hare ga don ga jing ja thai ha ga man sim junga ka bangala balong kum shong bai ubriu badon bai ga jing ja thai ba enjoy ye ga ne ga jing ja thai ka ba wan bai tang no blai ngam ju compete pat ki briu ngam ju kerke ngalanang yang ni boy kan ni baru kawan bai na ka jing ja thaj ka bawan na ka ding pnau kris pim so tho ka jing ja thaj ka badon do no jinga ka ba polong yang ban le ya ka bangale ban kren ya ka bang kren kadon ka jing ja thaj ka batang mangai bas ngotho ka bolong kum ka ayom shong pangat ka bawan naga kerutrai mat ika jing ja thaj pin shem ya ka jing bang jong ka jing im